Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi ïohsngew ki Sadusi ki wan sha U Jisu bad ki kylli kane ka jingkylli shaphang jong ka jingmihpat. Balei kine ki Sadusi ki wan ban kylli shaphang ka jingmihpat ïa U Jisu? Namar ba ïa lade kim shym lah ban ngeit bad ban pdiang ïa ka jingmihpat kaba U Trai u la kren lypa ha ki. Kine ki Sadusi ki ngeit ïa ka jingthoh bakhuid kaba ngi ïohi, kaba ngi ïohsngew na ka Baibl ka jong ngi ruh kumjuh, kaba ngi ong ki Pentateuchus, ki Pentateuch kaba ngi ong, ki dei ki san tylli ki kitab kiba nyngkong jong ka Baibl. Kine ki san tylli ki kitab ba nyngkong jong ka Baibl ki dei kine: ka kitab Genesis, ka kitab Exodus, ka kitab Leviticus, ka kitab Jingkheiñ bad ka kitab Deuteronomy. Ha kine ki san tylli ki kitab ba nyngkong jong ka Baibl ngi ïohsngew bad ngi ïohi ba ym don jinghikai ne jingkren shaphang ka jingmihpat. Kine ki Sadusi ki ngeit tang ïa ki jinghikai na kine ki san tylli ki kitab ba nyngkong. Kine ki dei ki aiñ lane ki Torah kiba ngi ong. Bad ma ki ruh ki pdiang tang ïa kine ki aiñ, ki jinghikai kiba la ai ha kine ki san tylli ki kitab. Dei namar kata ka daw kim shym lah ban ngeit, kim shym lah ban pdiang ïa ka jingmihpat hadien ba ki la ïohsngew ïa ka jinghikai ba U Jisu u kren. Khamtam eh haba ma u kren shaphang ka jingmihpat jong u da lade. Kane ka dei ka daw kaba nyngkong ba kine ki Sadusi kim shym lah ban ngeit ne ban pdiang ïa ka jingmihpat jong kiba la ïap noh ne kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Kaba ar, kine ki Sadusi kim lah ban pdiang ïa ka jinghikai shaphang ka jingmihpat, ka dei namar ba ki long ki briew kiba nang kiba stad, ki briew kiba riewspah. Kane ka daw kaba ar ka pynmatlah ïa ki, ka pynlong ïa ki ban khang ïa kata ka dohnud jong ki khmat jong ka dohnud ka jong ki ban ngeit lane ban pdiang ïa ka jinghikai shaphang ka jingmihpat. Namar da lade ki sngew ba ka jingnang ka jingstad jong ki kam don jingkut. Namar ba ki sngew bad ki sngewthuh da lade ka spah ka hajar ka tyngka kaba ki don, ka jingdon ka jingem ka jong ki ka pynïoh lut ïa ki na dong sha dong. Kane ka daw kaba ar ka pynlong ïa ki ba kim lah ban pdiang shaphang ka jingmihpat. Hynrei ngi ïohsngew U Jisu u kren shai ïa nga bad ïa phi, don shisha ka jingmihpat hadien ba ma nga ma phi ngi la khlad noh. Ba ma nga ma phi ko hynmen ko para, naduh ka 2 tarik jong une u bnai haduh ba kut jong une u bnai ngi puson shaphang ka jingmihpat. Namar ba une u bnai u dei u bnai uba kyrpang jong kiba la khlad noh. Ba ma ngi ngi duwai ngi ïasaid na ka bynta jong ki. Dei namar kata ka daw sa shisien U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin puson bad ngin ngeit, khamtam eh ba ngin pynkhreh ïa lade ban ïoh mad ïa kane ka jingmihpat. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi nga kwah ban ai ïa phi tang lai tylli ki daw balei ma ma ngi ngi hap ban ngeit bad ngi hap ban pynkhreh ïa lade shaphang kane ka jingmihpat kaba U Jisu u kren ha ka gospel ba mynta ha ka sngi. Ka daw kaba nyngkong ka dei kane: ka jingim ka jong nga ka jong phi ha kane ka pyrthei kan kut noh. Ha kawei ka sngi ma nga ma phi ngi hap ban leit noh na kane ka pyrthei. Haba ngi khlad noh na kane ka pyrthei, ka jingim jong nga jong phi kam kut, hynrei ka don ka jingsdang kaba thymmai. Ka jingsdang kaba thymmai ban don ryngkat bad U Blei. Ban don ha kata ka jingsuk bneng kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Kane ka dei kaba nyngkong kaba ngi dei ban ngeit. Haba nga khlad noh na kane ka pyrthei, ka met jong nga ka leit noh sha ka khyndew, namar ïa ka met jong nga la shna na ka khyndew. Hynrei ka mynsiem jong nga kaba U Blei u la pyrsad haba u thaw ïa nga kan leit kiew sha u lada nga nga pynkhreh ïa lade. Lada ma nga nga pynkhreh ïa lade, wat lada nga ïap, ka met jong nga kan pyut noh, hynrei ka mynsiem jong nga kan leit sha ka jingsuk jong ka hima jong u. Ngi ïohi bad ngi tip ha bneng ym don jingeh, ngi ïoh tang ka jingsuk. Ha kane ka pyrthei katba ngi dang im ngi ïoh mad ki jingshitom, ki jingjynjar, hynrei ha ka jingsuk, ha bneng lane ha ka jingim ba lawei kan don kata ka jingkmen kaba shirta. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban ngeit ïa ka jingmihpat. Bad haba ngi ngeit ïa ka jingmihpat, ngin ïoh ïa kata ka jingsuk, ngin ïoh ïa kata ka jingkyrmen, ngin ïoh ïa ka jingim ba jai jai. Kaba ar pat, kaba ma nga ma phi ngi dei ban kynmaw ïa lade, kaba ngi dei ban buh ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngim dei ban long kum kito ki Sadusi kiba aiti lut ïa lade ha ka spah ka phew, ha ka hajar ka tyngka ka jong ki, ha ka jingnang ka jingstad, ha ka jingdon ka jingem ka jong ki. Ma nga ma phi, lada ma ngi ngi aiti ïa lade, lada ngi shaniah ïa ka jingdon ka jingem, ïa ka spah ka phew, ka hajar ka tyngka kaba ngi don, ngim don shuh ka jingpyrkhat na ka bynta kiwei. Ngim don shuh kata ka jingtip briew ka jingtip Blei. Ngim don shuh kata ka jingtip lem ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pyrkhat, ngi ïohi tang kata. Dei namar kata ka daw, haba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, haba ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ka sah tang ha kito ki jingdon ki jingem ka jong ngi, khlem pep ngim lah ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingim ba lawei jong ngi. Nga kyrmen bad nga tip shai, ma nga ma phi ngim kwah ban ïoh ka jingpynrem haba kut kane ka jingim jong ngi na kane ka pyrthei. Ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingsuk, ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jingjai jai jong ka jingim ba lawei jong ngi. Dei namar kata ka daw, U Trai u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ngim dei ban shaniah palat lane ban aiti lut ïa lade ha ka jingdon ka jingem, ha ka jingnang ka jingstad. Namar kane ka pyrthei lane ka jingdon ka jingem ka jong ngi ka pynthut ka pynwit ïa ngi, ka long mawjynthut ïa ngi ban pynkhreh ïa lade ban ïoh ïa kata ka jingsuk bneng. Kaba lai pat, ko hynmen ko para, kumba nga ong haba sdang, ïa nga bad ïa phi la thaw na kane ka khyndew. Haba U Trai u la thaw ïa ngi, um shym la thaw ïa nga bad ïa phi tang na kane ka khyndew, hynrei u ai ka jingkhuid, u ai ka jingsotti, u ai ka jinglui lui, u ai ka mynsiem jong u, u ai ka jinglong Blei ka jong u ha nga bad ha phi. Ngi dei ban don ha ka jingim ka jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi, kaba man la ka sngi kata ka jinglong Blei. Kaei kata ka jinglong Blei kaba U Trai u kwah ïa ngi ban don? Ka jinglong Blei ka dei ka jingïeit ka jong u. Ka jinglong Blei ka dei kata ka jingmap kaba u la hikai ïa ngi. Kata ka jinglong Blei kaba U Trai u kwah ban don ha ka jingim ka jong ngi ka dei kata ka jingsngewthuh jong ngi ïa kiwei. Ka jingkloi jong ngi ban map ïa kiwei. Ka jingkloi jong ngi ban kyrshan ïa kiwei. Ka jingkloi jong ngi ban don ryngkat bad kiwei. Baroh kito ki jinghikai kiba bha kaba U Trai u la ai ïa ngi ki dei kita ki lad ki lynti ïa nga bad ïa phi ban ïoh ïa kata ka jinglong Blei kaba pura. Tang lada ma nga ma phi ngi don kine ki jinglong Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah ban ong ba nga long u briew ba la pynkhreh ban ïoh ïa kata ka jingsuk bneng ha ka jingim ba lawei. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to kein ngin puson, to kein ngin peit ngin khmih ïa lade. Lada ma nga ma phi ngim shym lah ban pynkhreh ïa lade, khamtam eh lada ngi la duh noh kata ka jinglong Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi hap ban sdang noh mynta ka sngi ban wad bad ban ïaid ha kito ki jinghikai kiba U Jisu hikai ïa ngi, ban ngin ïoh ïa kata ka jinglong Blei kaba pura, kaba u la ai ïa ngi naduh ka khyllipmat kaba u la seng la buh, u la thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ngi duwai bad ngi aiti ïa lade ha U Trai ha kane ka sngi. Ai ba U Trai un kyrshan ïa ngi, ai ba U Trai un ai bor ïa ngi ba ngi lah ban pynkhreh ïa lade ban ïoh mat ïa kata ka jingsuk bneng ha ka jingmihpat jong ka jingim ba lawei jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.